ki pulit ki sulong tang kita ki escort lane ki dongbut ya ki minister sarkar bale ya ki pajba ki mlaban ai ka jinyata kenmau lada klem pajba onam don sarkar de pajba ubat thawe ka sarkar ma phi ki pulit phide ki syakri sarkar phide ki syakri de mangi ki pajba ki kanra kumta phide ban ai kata ka jing syakri ko bha na kamda jongi ki kanra kora sama la syukran namar ba udai ubro uba subam umdai ubro uba tre bormet agak ti dakadau umsotu yaga jinjar jo ki nongrap hakato kathai sibun ba ki mensim ki ba koridor kala due nadu ki rupat ba hadu ki he ki han ki basensha kumta nakalen ka jonga nga shifting bakane ka jalam mekhla jungi hakawe ka sngi yo kalong kum ka French Revolution but ha ka Bolshevik Revolution. Hello bro, welcome back to my video. Imat ka border dispute hapdeng ka meklea bat ka Assam. Omla ban solve hakti jong ka MDA government. Bale perlok nga ukumta. Namar ya ka jinga ka japut hapdeng ka meklea bat ka Assam. Omla ban penbe hakti jong ka MDA government balalam khmat da ka NPP. Namar ki jinga ka japut hapdeng jong ka meklea bat ka Assam kadang ne hadu mentah kamtam ha ki thain langpi bata thain lapangap hakaba ki nong chong snong jong ka meklea ki don hapdeng ka jing chong sir na ka jing penthut jong ki nong Assam ukora sama dang hakini ki sngi baladep ula ong ki nong lapangap ba kim de ban let ot kba namar baka kham kongsan ka chong suk chong sngai kat chief minister unut ban kren yakini ki kentin bale habala de ka por ote debet ban lejot long thai ban su I ukba habala de ka por ot hato ukba unom hapse ladawan kal air ladawan uprie hato unsan su ukba kajing kren jong kora sangma kalong kum bapen bitar yaki pajba nong song snong jong kalapanga hakajing syate ulade ban pha da ki pulit ken ban pahara hakato kajaka balai ki pulit ki supahara tangha sekretariat lane tangha ki jaka bomdon kataka jing jakaja kataka jing kan ap balai ki pulit kim lektor sha lapanga hagajing sha udeban pha udwud ki pulit ken ban pahara hakato gajaka habala de ka por ot debit ban ot yukba balai uong ban ba ki pajba kalapanga kim de ban let ot kba namar ka kham kongsan ka song suk song singai balai Ukraine ne kitu ki kentin kapen bitar ya ki pajba namar habalade ka por ot ka por khet yeuso lade ban khet utbut kai long thai ban su isa yeuso habalade ka por ban khet hato umput hato jelo hato hap kane kalong ka ka penbitar ki pajba jongka lapangap omdai tengya ka lapangap ndre watangi ki bomdai na ka to ka thain ru ngi bitar ya ka jingkren jongu menteri rangba hakajing syau de ban pha udud daki pulit kan ban pahara hak to kajaka ban ailat ki pajba nong lapanga bakin ot yukba ki pulit kisu yale tang ban pahara jur hasketariat bat haki office trekam jongki minister ki pulit ki sulong tang kita ki escort lane ki dongbut ya ki minister sarkar bale ya ki pajba ki mlaban ai ka jinyata bale ka sarkar kam simkhie kane ban pha pahara ban pha pekngor ban ai kata ka jing song sngan ya ki pajba ki basa hagito ki jaka khaput bat ka jala Assam namar ki nong Assam kumbang yui haki khubor ki wat pentut na kapor sa kapor ya ki pajba khamtam ki basong basa ha lapangab bat halangpi
kiwan pentut na kapor kapor bat ka juja hiru ka jing ya snam ka jing ya kan at hapdeng ki nong song snong jong ka meklea bat ki nong song snong jong ka asam menteri rang ba ubadai kora sama uloong ba unsa pha daki pulit ban pha pek ban pha pahara hala pangap te kajing ong jong u de ladau pun kloy da kam de hoet ke nrai ban ong tangga ktin de kamlong ka ba namar kalade ka por ban ot yu kba te balai udang pen slam haga jing sha de ban phaud wut ke nya ki pulit bakin lek pahara ban ai dia dai ki pat ba hala pangap kora sama la syukran namar ba udai ubro uba subam umdai ubro uba trei bormet agak ti da kadau so thu ya ka jinjar jo ki nongrap hakato kathai ta kadau usakren kumto kan mau lada don ki nongrap mapi u chief minister ki minister sarkar ki officer ki nong trekam sarkar baro khoi kin yap thang daiban buram ki nong rap waju khenben waju nyoben ki nong rap kane kade ka jingkan tu ka jonga la kale ka jonga ngabita haba ngayui nyaka jing bom sotnyo jong ka sarkar ki nong rap kumta na kale ka jonga ngakentu ya kora sangma ba umdei ban keren kumto ndrei udei ban pha daki pulit ban pha senran yaki nongrap hakito ki jaka badon ka jing song siet udei ban pha udwud daki pulit bakin lesenran yaki nongrap hakapor ba ki ot je ukba lane ki khet je nunu so ki pulit kimdei banlong tang ki takita ki nong yada ya ki minister ya ki officer nrei ki deru banada ya ki pajba namar bada klem upajba on nom don sarkar kenmau bada klem upajba on nom don sarkar de upajba ubat thawe ka sarkar ma phi ki pulit phide ki chakri sarkar phide ki chakri de mangi ki pajba ki kanra kumta phide ban ai kata ka jing chakri ko bha na kamta jongi ki kanra tana phimla ban ai ka jing chakri ko bha na kamta jongi ki kanra kanmau ha ka we kasni ka sadon ka revolution ha ka ne ka jala mekhla jongi ki sadon ki nongelam jong ka revolution ha ka ne ka jala mekhla jongi kanmau la da bitar upajba ka sadon ka revolution kum maja ha France haka French Revolution bat kumaja ha Russia haka Bolshevik Revolution haka French Revolution ka jingyap jong ki breu kumjuru ki pulit ki buar pahara kalajur bha namar ka jingbitar jong pajba haba fikta yaka plengja jong pajba upajba te un nam aili un khrwat bejapi kumjuru haka Bolshevik Revolution balaja Russia kalong kataka Bloodless Revolution lane kataka jing yakhi ka jinga usnam ka bashir khe kaladon ka jingyap jong ki hajar ngut ki pajba namar baki yakhi haka revolution ban wanra ya kataka jing sensar ka babha ka jing sensar ka bahok ka bomdon ka jing yon ben ya kirit kirie te kumbalong haka French Revolution bat haka Bolshevik Revolution sibun ba ki mensim ki ba koridor kala du'e nadu ki rupat ba hadu ki he ki han ki ba sensha kumta nakaleng ka junga nga shifting bakane ka jalam mekhla jungi haka we kasngi yo kalong kum ka French Revolution bat ha ka Bolshevik Revolution nga shifting yo kalong kum ha Manipur
namar lada ki pajba meklaya jungi ki long ki basatar kum ki nomanipur klempep baka jala jungi ru lada le don bar plat kine ki nok sangsar lada ki nok sangsar kim perkhat ya kirit kiri lada ki nok sangsar kim buram ya ki nongret kan saja kapur baka jala meklaya jungi ru kan sadon kan revolution lada don kinong elam kibas setar. Namar radon kinong elam kibas setarem upat ba un bud bed un kersan bed. Lada mapi kibadon hagabor sensar. Pila le don bor palat. Pi klam perkhat su ya kibadok kibasuk ya kirit kirie. Te tang kine ki jingkran ki jonga hakane ka video. Kublai sibun kublai sajarngu ngasai siam biang hakibai perki video.